Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ki bor penya district Jaka West Khasi Hills district kela penkere ban Shna da ka Ïing ha Pdeng ka sor nongstony naga benta ban Pynlong kum ka Jaka test COVID-19 yaki reu pajba bat kumjo yaki nongwan shim dawai na ki klinik bapher. Haba yakren bat ka Batesi TV ha ka arpu tarik bunai naitung arajar arpu way. Dr. R. Lalu District Immunization Officer uliatho baga Shna yakatay ka Jaka ban test COVID-19 ha Pdeng ka sor nongstony ka dairu hadin ka jingkerpat jong kinong ay dawai klinik kibadan hasor nongstony. Dr. Lalu uliatho ru baki babon ki klinik hasor nongstony kidang shamjing ban test COVID-19 ya kinong wan shim dawai bat ndalapha sa civil hospital nongstony ru kala jingay palat kumta hadin bakila syong ya ka jingalang bat ki bor district kila shim ya karay ban Shna no ya katay ka Jaka test hasor nongstony. Hadin baladat ban Shna ya katay ka Jaka test ki pajba nong wan shim dawai klinik bat ki pajba bakwa test kinsala ban test yala de hakatay ka Jaka. Ikaw ka jing Shna ka Ïing na ikatay ba? Ngila don meeting bat kini dong ay dawai te hanong stone ki private practitioners. Kini ong gen ba lada ki wan ki nong pang ki ba don jing shit bro. Kim don Jaka ken ban test. Kim la anu ban test sa klinik la jong ti ki ban pha sa civil ru kala jangai panan. Ding ya Shna no to ka Ïing PC ma Shna to ka Ïing. Tang suladap ka tuangin sa Pynlong Jaka test ken. Kino ki bril ki la ban chuan rung ban test. Lani ki nong pang ki ba pha na ki klinik ba pher kin wan test sang tu.